Baru asyikata buon kelekran barai ban ailat iki Kynthei ni gilong keme bakin Jingiashimbynta haki Kam Shnong kam thau. Ban ailat iki Kynthei bakin long kinong ilam Shnong. Bat kene kamat kelapoi sendan Jingiashimbynta. Leng ba writ petition ke belang mudui di kowe kilong keme ka Jingiashimbynta ke lepen mi ke hukum badai ban Pynneh pensa ya ka melim act arhajar nyau kumba galong. Kakenur PCN kelekran bad usinia advocate kejelau ba VJK Kynthei. Haka bau lepen syai ke hukum kabalapan mi de Jingiashimbynta Meghalaya High Court hakabede bat kajing bam yolat ki Kynthei bani Jingiashimbynta ni ban penya ki dorbar Shnong tong ina sengap sipor ya kene ka kubor ka High Court hi kala ai por nagapor skapor ya ka District Council yu semelem bakin bishar bakin perkhat bangong mene manwara kata jingpan kala kini ki ain te ngangala pentep hapo ka Jingiashimbynta division bench ka bangong ba kinu ki ain lara kimlong acceptable to the society ki kinya la ka jong ka jingai kani ka ain Milim Act 2007 kadang kata jingkhang ya ki Kynthei bandan menta ka jingjet ikang ba Shnong ndre ka jingsisa kamlong kam ta bat ki bobo ni ki Shnong po ri khasi ki Kynthei ki dan menta ki dor ba Shnong ba ki dan menta ka jingjet tenga la batayo ya ka yung bisar ong ba kanu ka hukum ka bawan kani ka yung bisar la sha la sisngi ka penyap ya kini ka ahin ro lada pimla ban carry out in the ground zero what can you do what kani ka ahin ka dan hangni ba khang ki Kynthei ro ndre ki Kynthei ki dan benta ha babun ki Shnong hani har sorlei te man ki Shnong ki dan benta ki Kynthei wat ban jet ikra ma Shnong te teng kini ki ahin wat ki dan kini ki jingte ndre ka kamlong pat ha ka reality te ngalada ban batai ka yung bisar ba amla da lele ru ban wara ka jingpan kalai kani ka kendon jong ka Milim Act ka haban ne bai kumjo ring ai la yangi ba kendon kata ka transition kata ka ba ka society hi kanwan dalade hi banong yes we want to become headman one day te kaladon ru kata ka jing ai la ya ka golfing penthom kra dorba bahkan perkhat ya kani te ka kaladon ka dorba Shnong hapo golfing penthom kra bat kla yo soi tu baki long keme ha ka kaladon ka jing terwa baki long keme ki kwa mo ban long ki khle jong ka Shnong ban penya Shnong bat kala mi kata ka jing linear shla ba dalile ru ngim kwa ban long rama Shnong ngim kwa ban penkhen yani ka riti dustur ka kaladon da do handai thai bat kata ka dei ka jing sutanat ka ba mi na ki long keme nang te na po golfing penthom kra mo te susu ka don sakawi ka khubor ka bangiyo nang tai ka long ba ka jing ki long keme hi ki don benta ha ki jing penya Shnong ha ki dorba Shnong na ka por ba ki don benta ha ka jing jet ki rang Shnong andrei ban long kum ki khle kum ki jong Shnong kumur ha ka kardan jong rama Shnong dalele kim tre te ngawan rai ka ni ka khubor po nong bisar ba khle do jong ka ni ka state but kaladon kata karai ba lesi kan sadon ka jingkala hakui kapor ban ngiri ban ailat ikini ki MDC bakin perkhat ikani bat nga pentip ngong ba arfo arfusa kan don ka election jo ki members of district council te hakani kapor hi ngimla ban pengki ikani baru nong bisar ke bat ka division bench su ka kam kwa hi ban tukla ikani ka kamenta bat kalade ka jingjob lada dei baka yang bisar ka penduk pendam ya kini ka an lese kala dei ka jing rem nikong ya jonga ku mu plidar bat khadu jong ka district council baka jonga jai pendriru te benda ka high court hi kala penkut ya kini ka writ petition ka bomut kala dei ka jing job kala play rinti ya ki paiba bakin accept hi dala de menora ka jing kala kata de ka rai jong ka high court tapi songkum no halor kene ka rai jong High Court nga simet te nga so baka de ka jingjob ka jonga baka jingjob jong ka district council baka jingjob jong ka jai banrio namar ba kanu no ka customs hi ka bakala don na do andai thai ngi ko ban Pynneh ka custom ka bangin yo pateng ka custom man bad ki khendo ki siap ka custom ban penya Shnong penya thang nga ko bakan ne dena ta kadau baka ngi sayo kani ka protection under the 6th schedule to the constitution of India but nga simet nga so ba ka de ka jingjob ka khraw tam but ki paiba ke de ban tip ba nga yang hi triang na manta ka jai ben reu
ban ngayeng hi na mata ka society klan da khain bai ni ki Kynthei ru ki de ban keu hi skui ha ka wei ga singi kala ban don kanung kano snong ba ki duna parat ki longkpa ki ba don ka jingnang ka jingtep number ban long hi rong ba snong kamde ka kam ka pasuk te bon ki snong ki don ki snong ki ba ki longkpa ki duna sisa ka jingnang ka jingstat pat ka jing pulir ka duna parat kila bon ki Kynthei ba ki ba kham pao ki bala kham wan shakman lase ka kan sa poi ka jing ba banse ba ki Kynthei ru kin hablong ki kum ki rang ba snong kin habje de ki Kynthei ban long kum ki rang ba snong te ka judon ka jing no na ka por ba ladar ka Kynthei ka kan long no kum rang ba snong te ka kan sadon ka ta ka jingdom ka jing klumar when the kalong mono kum if the crow ka lane kum ka siar ki yar Kynthei ka kedina te kan sadon ta ka jingdom ka jing sha ka ta ka jing perkhat bet nga sko ba kan sadon ka jing kala hakano pa kano si but kadai ru ka jing kentu but ka jing repat ya ka yaki pajba hari khasi jantia ba dei ban ailat ya ki Kynthei ba kin don benta ki dorbashnong namar phimla alen ba ki Kynthei ru ki khambon ka population ngala pe ya ka census ba mena ka neru ki bon ki Kynthei but ba ki ba khamnang kham start ki Kynthei tenga so ba dei ban ailat ki Kynthei ba kin don benta ka day to day administration jong ka dorbashnong lese ban long na bashnong kam pudai ka por ten kan sadon ka jingma manse hakano la kanu ka por ba Kynthei kin salon ki khle jong kishnong ki dei ban buram yu long paru kamud thang na ka daw ba kila yo palat ki powers pinapai ka society jonga te kadon kata ka equality kala don lupa ka equality kani ka de ka matrilineal society ka bang yo ngi simjat na ka keme kamlong kum kisakiwe ki jai benre ka ba ka de ka kamdei tang ka patrilineal society kadai ru patriarchal kamu sundang dei nadong sadong te hakiwe kiwe society ki Kynthei le ki long ki khain po ba te haka society ka jongi haka jai benre ka jongi ka Kynthei hi ka long yaring kat te lese ha ki don ki khap ki ba ka Kynthei ka kham le ba he ha ka ni ka society jongi ndrei ki yeng bisari kita kimtep namar ka yo pateng ka hiar pateng bar khoi ka de ka Kynthei lese ki nong bisar kimtep bar ki ka de ka kamlam ka jongi pangi haban ya thu yangi ba ka system ka pangi dan hangni ka de ka beautiful system which is unique